Hello paralok, ha kane ka video ngan pyni ïa phi ïa ka jingthung jong nga ïa une u phulkobi uba ngi kum ki Khasi bad ki briew baroh ngi sngewtynnat bha ban bam ïa une u jait jhur. Ba ngi sngewtynnat ha kano kano ka rukom shet ka jong ngi kaba ngi kwah ban shet ïa u. Te nga ruh ha kane ka por nga wan khnang ha kane ka kper la jong ban peit ban khmih ïa une u phulkobi na kawei ka sngi sha kawei pat. Bad ruh ha kane ka janmiet nga wan ban jngoh biang ïa une u phulkobi u la long kumno ba ngan rah ïa u ba ngan shet jingtah sha ïing. Ngin sa peit paralok ïa kaba dang sah ngan pyni sha phi. Phulkobi shane sha thaiñ namar ba ka shit ka bneng. Mla ka. Ngi ong ïa uta u cauliflower. Cauliflower u dei ruh u phulkobi uba sngewtynnat bha ba ngin bam. Ha kaba ngin sdieh ïa u sngewtynnat. Ha kaba ngin shet syrwa ïa u ba ka doh shyieng u long ba sngewtynnat ban bam ïa u, khamtam eh ha ka por tlang. Tangba kaei kaba pynlong pat ïa une u phulkobi sha kine ki thaiñ Bhoi shane, thaiñ West Bhoi shane, shiliang Khri ka long ba um lah ba un sei ïa u syntiew uba don ha u. Um lah pat ba un sei ïa u syntiew uba don ha une u phulkobi uba nga la thung la sumar ïa u, hynrei um lah pat ba un pynlong pat ïa u ïa uta u syntiew. Mo, man ki snem nga thung ïa une hynrei um shym don uno uno u syntiew. Um shym don pat uno uno u syntiew ha une u phulkobi. Te nga ngeit baroh na phi ki bam, te nga ha ka janmiet ruh nga wan peit uno ba kham ibang mut ban phut ban rah sha ïing. Mo, ban rah sha ïing uwei ba ngan bam. Te ngan pyni ïa phi khyndiat ka jingdon jong ki khñiang hangne hapoh ki phulkobi man ka janmiet man ka sngi ruh. Ngi ïoh ngi hap ruh ban la ber to katne ka dawai ha une u phulkobi ruh hynrei ym shym treikam namar ki khlaiñ pat kine ki khñiang kiba bam ïa une u jait jingthung uba na kawei ka por sha kawei pat ngi thung tang katne namar ba um lah ban thung shikit ban bam ïa u mo, ban thung ban shalan ïa u nga mut ong. Um lah ban thung ne tang ban bam kata ruh tang mynta ki por tlang namar ba shane ki pyllait jingri te bad sniang bad masi ki dang pyllait jingri, dei na kata ka daw um lah ban ïeh sah kumne. Hap ban ot na une tang katto katne por tang ban shu kut une shuwa ka Christmas. Ngi la hap ban bam na une, la ai paralok parajor noh ïa u ruh mo. Kata ka dei kawei ka jinglong jong une. Tangba tang kawei nga kwah ban pyntip sha phi ka long ba ngam ju ïohi ba un don uno uno u phul ba mih ha u, wat la dang ngi hap ban pynsong ïa u kumto, pynsong ïa u mo. Hynrei ngim lah pat de. Tang ngin ïa peit khyndiat. Ïa une u, un don u phul. Mynta ngin ïa peit, ngin paralok pyni ïa phi ki khñiang kiba don ha une u sla phul uba ju sngewtynnat ban bam ha ïa u sla phul na kawei ka por kawei pat phi kine. Ki dei kitu ki jait. Ki bun ma ki don ki eit ruh hangtu, peit kitu shapoh ki rieh phi. Ki dei kine ki jait khñiang kiba bam lut. Ki sa pei lut pat kumne ka rukom pei. Namar ki bam lut phi. Kim don treng eh kine, da phi bat ma nga na ktir kim lei lei kine. Kine kim lei lei. Mo. Kim ju lei lei kine ki jait khñiang. Tangba tang kawei pat de ka long ba ki bam lut, ki dusmon lut. Kine ki jait jingthung ki don lei lei. Ngan pyni ïa phi lei lei kiba dang kha, kiba dang rit, kiba satar, kiba khlaiñ ha ban bam. Ki dei kine. Hi kine, trui kine. Ki shong beit da ka lain kine ki jait. Ta ka daw ym lah ban pynheh ïa u phul na ka por sha kawei pat. Ka daw ka long namar ba u jur palat u khñiang. La ai ki dawai, la ïaleh katba lah ban pynsop ïa une u phul ruh hynrei ym shym lah pat ba un mih uta u syntiew ba ngi ong u phul ba don ha u, mut uba lieh ba lieh ba ngi ju ïohi u don. Hynrei ngim lah pat namar jur palat ka khñiang. Kane shu ai dawai pat de ruh kam long, ban shu pynim seh ka dawai ruh kam long u, don kiba rit, don kiba heh mo. Ngi ka jingdon jong u sla phul ha ine i kper iba tang ar bun. Ba tang ar bun ngi ïoh ban thung namar ka jingdon palat jong kine ki jait khñiang kiba bam lut ïa une u sla phul. Tang da ka hapoh ka shi taïew ar taïew ka mut la lut kine ki jait khñiang. Bam lut ki. Ki bam ki shong ki sah miet da hangne kato ka eit jong ki. To ki bam lut ne sia to ne. sdie nangne kumto. Une u khñiang u dei u khñiang uba ju im, ba ju song ju sah ha une u phulkubi. Tang ma tang kawei pat nga shu ïohsngew ba nga ju tip ki don ki briew ruh kiba khwai ïa une u jait, ba khwai ïa une u jait khñiang ba im ha u phulkubi. Ma, kane lei ym don treng. Tang kine jaka ba khyndiat. La kumno kumno ki don tang 50 tynrai kine ki sla phul hangne ba nga bet ma nga namar ba ki la bam palat ki khñiang ki ksiah. Ym lah shuh ban pynneh pynsan ïa u shibun, pynroi shibun namar ka jingdon jong ka sboh ruh ka duna. Te kumta tang khyndiat eh ngi ïoh ban ïa bam. Nga shu pyni ïa phi sha kumno ka jingsngewtynnat ba ngin thung ïa une u phulkubi. Nga ruh kane ka por janmiet ba nga la ong ïa phi, wan khnang hangne ban kheit une uwei ba kham ibang. Kheit na une uwei ba kham ibang. Ne. Ne kan kham ibang phi. Ne khñiang. To. Ngin ïa bam ïa une u sla phulkubi. Ba best u sla phulkubi ba biang ba ngin shet ryngkat bad ka doh sniang, ryngkat bad ka doh masi, doh masi shi ïing ka kham bang. Shet syrwa ïa u, ju ba nga ong mynne ba ngi ïa sdieh. Ka um ka jingbam ka jong ngi ki Khasi u long une u jait jingthung ba don shibun ba ka bor vitamin ha u, sla ka jyrngam ha u. Te nga ruh ngan shet ïa une shi ïing khnang ba ngin lah ban ïa bam. Tang kumto paralok. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh. Te kane ka dei ka bynta kaba nga pynkynmaw mynne tang ar bun. Thung tang kane bad kane. Ngam lah ban pynheh shibun. Dang subscribe. Thank you. Khublei shibun.